Myngawpha cha kane ka bow ni ju. Ka mut cha ka graduate ïoh first ïoh kaba nyngkong da. Myngaw cha ka English chi ai rop ki subject ïoh top ïoh first letter da kaba nyngkong da. Ka jur da. Nang pha da ka myndih skul nji. Ngo ka jur da. Ïoh first ïoh top ïoh ba nyngkong da. Ngo kam bow ngi ra cha ka MA cha ka graduate chan ïoh first da. Wow, congratulations. Congratulations. Tra ong nanu ha ka Khasi nyare. I don't know nyare. Kanji. Ngau ma chadan kanji. Jong ora ka man pass MA ong. Sis, kira ma yong nade nyare, ma yong kan siamri nyare. Tha skul winjer, ai winjer, dere. Kan nyamri ngai cha ka I don't know, I don't know means. Chi. Tha skul kan. Jong wa.